Bunsien ki bor sorkar ki ju kren shaphang ka jingdonkam jong ki ïew khappud lane kita ki hat khappud ban wanrah ïa ka roi ka par lane ka economic condition jong ki briew kiba shong hapoh khappud jong ka India bad Bangladesh. Hynrei kane ka dei ka surok kaba leit sha kawei na ki ïew khappud kiba don hapoh jylla Meghalaya, kata kaba leit sha ka ïew khappud kaba don hapoh Nolikota, Ranikor Civil Subdivision. Ka Nolikota ka dei kawei na ki shnong kiba don harud jong ka wah Ranikor. Bad ka dei kawei ka shnong ha kaba ki paidbah jong ka South West Khasi Hills District ki ju kit ïa ki mar ki mata ka jong ki ban leit ïew leit hat bad ki briew napoh Bangladesh kiba wan wan kiew napoh Bangladesh ha kane ka jaka ban ïakhaïi ïapateng. Haba la mad ïa ka jingjynjar bad ka jingeh ka jingshitom ban leit ïew leit hat sha katei ka jaka, na ka liang ki paidbah ki la ujor sha ka seng KSU Ranikor Circle. Bad ha kine ki sngi kiba la dep na ka liang jong ka seng ka la leit ban jurip kyrpang ïa katei ka surok bad ka la shem shisha ba ka surok ka long kum ka surok ktieh kaba la shem shitom shisha pynta ban ïaid bad bun ki jaka ruh ap shu ïaid suki suki. Namar kata hap kit ïa ki jingkit bad ki mar ki mata jong ki nongïew. Kumta na ka liang jong ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor jong kane ka bynta bad ka la khot ruh ïa ki bor sorkar bad kumjuh ruh ki bor synshar jong ka Hima Mawïang namar kane ka shnong ka hap hapoh ka Hima Mawïang bad kin peit lem ïa kane ka jingeh jong ki paidbah kiba leit ïew leit hat lane ki leit kamai kajih sha katei ka shnong kaba don hapoh khappud jong ka India bad ka Bangladesh. Hapoh KSU Ranikor Circle, ngi wan mynta ka sngi namar ban wan ban jngoh ïa kane ka ïew border hat. Namar hadien ba ka jingud jong ki paidbah haba ïadei kane ka ïew border hat, hadien ba ki paidbah jong ngi na kane ka dong ka thaiñ ki shem shitom haba ïadei bad ka kit ka bah. Namar khamtam eh kane ka surok. La ïohi hi kane ka surok kaba ngi hap ban ïaid lyngba kine ki pynthor kaba kam shym pat don ka jingshna ïa kane ka surok ban poi haduh hangne ha gate ban leit hapoh border hat. Te na ka liang ki paidbah ki la shem shitom haduh katta namar ki kali ki hap ban pyndonkam ki kali four wheel, kali four wheel ruh ki shitom haduh katta ban kit. Te haba ïadei bad kane ka la ktah shibun ïa ki vendor kiba dei hangne hapoh ïew border hat Nolikata kaba ki hap ban wad kit ki mar ki mata ban ïakhaïi lyngba kane ka border hat bad ka Bangladesh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ban kyntu ïa ka sorkar ba da kumno kumno ha kine ki bnai tlang ba ka dei ban pynpeit lem noh ïa kane ka surok, ka dei ban pynshna noh ïa kane ka surok khnang ba ki paidbah jong ngi la ka da dei ka por lyiur lane ha kano kano ka por ba kin suk ba kin kit ïa ki mar bam ki, ïa ki mar ki mata namar ban ïakhaïi lyng, khaïi pateng bad ka Bangladesh. Te kane ba na ka liang jong ngi ka sorkar hadien ba ngi la ïohi ba la plie kane ka border hat ka dei ka jingud jong ki paidbah kaba ngi sa wan mynta ka sngi bad ngi kwah hi bad ngi kyntu hi ka sorkar India ba ka dei ban shna noh kham kloi ïa kane ka surok. Jong ngi ka seng ruh ngin sa ïakynduh ïa ki bor district bad ïa ka hima jong ka Hima Mawïang kaba dei ban ka hap hapoh ka Hima Mawïang ka dei ka border hat. Ngi kyntu ba at least da kumno kumno ruh ba ki dei ban pyndap maw noh ïa kane ka surok ban long ka shipor namar shipor ka dam ban poi ha kane ki bnai tlang namar mynta ka dei bnai lyiur ka long shitom haduh katta. Ngi kyntu ïa ka hima ïa u syiem jong ka Mawïang ba at least un pyndap maw, un pyndap ïa kane ka surok khnang ba kine ki kali kiba wan ïew ba kin suk ban kit ïa ki mar ki mata. Bad ïa ka khamtam ïa ka bor district ruh ba ïa sorkar ngi kyntu la kumno kumno kine ki bnai tlang ba ban siang noh ïa kane ka surok khnang ba ki paidbah jong ngi kin suk haba ïadei ka kit ka bah.